Sa Syiem pat nagaliang jong i Good News TV ni ai khublei pi baroh ki bepet ya kena program ke jongi ha kena janmit ha ke kerteng ke jong unong penem jong i Jesus Christ nagaliang jong i Good News TV ngi pen pau ke jing sngongo yo blei bangin yo ya kena lat ha ka ba ngin yo ban penlong ya kena program ke panel discussion dan ni ke G.P.L jingmut halor jong kena phang ya ke bangin bu ke Jingkitkhlieh ki Khristan ha ka be day but ke Sain Hima dan ni ke politics but ke jingjiet nong mikmat nagaliang jong i Good News TV ngi pen pau ya ke jing sngongo ke kerpang nagabenta ke jong i Reverend G.P.L Gadew iba ya don dekat lembat ni ke kapor iba long i pastor jong ke KGP sinat sep ni ke jongi but iba long ru ex moderator jong ke KGP sinat sep ni ke jongi ilong ru ila julong ru unong ikai ha ki school theology but ni so komen sibun pastor ya kapor ke jong pi but ya ke jing don dekat ke jong pi lembat ni but ni don ru agni kapor ha ke panel ya T.Bn besan Dr. D.R.L Nonglait ibalong T.Bn besan na kebalang Presbyterian Paryong but ibalong ru i President jong Khasi Artist Society but the head of department jong Khasi department jong school ba ni hu ke jong T.Bn besan ngi piang subai pi jong ni ke program but ngai khublei ya ke por ke jong pi ke pila pelat na ke benta ke ni ke janmit bang ngai ba ke jing piliu jingmut ha ke ni ke por kan wan ra ke jing shai kam tam ya baroh ki bapet ya ke program ke jongi kum ki Khristan ya ke bangin sung thu ya ke Jingkitkhlieh ke bangin idon kam tam ga bi dei bat ke Sain Hima bat kum juru ha ka ba ya dei bat ke jingjiet ikinong mikmat ke jongi tingin pai bai se ke Jingkitkhlieh ya ki ba ngira bu akmat jongi tingin sedang ni kong ni pastor ni skwa ban bu apeng jong pi ke Jingkitkhlieh kum no pisngong thu shapang jong ke politics pastor Nonglait na penpau ni sngo do trai bayo ya kene kalat ya ka ban ya syom kumni ban ya phliu chibot ya kene ka phang ka ba don ka pan jongi ke Jingkitkhlieh jo pip sto kalong ka ba de por ba ka bang hab an ya sngo tho ya ka ba ba ong politics ne ka Sain portray Sain Hima ke ka subject ka ba baroh ni don ka mas sngo tho ya ka nado ke ba nadu ki samla ki rangba ki T.Bn ru ki to ki badon ka benta ka bakra ha kali ka Sain Hima Sima lengkot pastor ha ka jing sngu thu ka jonga ke ka politics rane ka Sain porthay ka de ka ta ka jing tip ka ba ya de baki bat ka Sain perkhat bagi kendon jong ka sensar ka khada ka Sain porthay rene ka bagi ong ka Sain Hima Sima ha kene ka politics rene ka ta ka jing tip ya kita ki nong rim bat ya ki kendon jong ka Sain Hima Sima kinot ate di ka benta ki bomla amar penjaklat ki kamtam ha ka bangi ong ha ki ri ki pasensar pat ba baroh ong ke Christian English ke parliamentary democracy ke banung kong nak di ke bentak atau di ke bentak long ke bagi ong ya ke national building politics ke babon hak Christian English ki ong ya ke welfare scheme ke babon ke namrim ane ke jimpenjahan ya ke sensar ke kada ane ke Sain Hima Sima ke dia banglong la depan pek ya baroh kinong song baroh kinong song ki depan do ya kejuk ke hok bar ka baar kalong ki ong ya ka electoral politics haba ong electoral politics kamot by way pui way ki nong tebut don ka hok kat kom kariti penjai kam baga ka jing sesal kadat kidon ka hok budget ya kinomi khmat chongki ki bangi og MDC ki MLA ki MP but kani ka de ka kalat ka ba ka constitution ka ayani bangi ni shimbynta na ka benta ka jingkitkhlieh jong ka Sain Hima Sima da ka batip ya kita kinongrem but ki rukom terekam
jong ka Sain Purthai dari ka Sain Hima Sima kata ka di ka jing smut ho ko barungkot ko jongan syapang ka ke politics. The pastor pi ong mentan ba ha ke politics kemut kam di ban long ke banok siliang ke ba met ke di ban long ya baroh kum ju mo. Tuan san T.Bn Yesu ban benrap la si halor ke ke bai pastor ila batai syapang ke politics si ke jing song tu ke jong fi ke bi dei ba ke politics. Khublei sibun pastor nengkong ngarung apun pau ke songo ye ka Good News TV but ya ke jing berkat jong pi ban dan dia ke bakum kene ka jing ekran ai khublei ro ye pi nam ta ka jing panya je kene ka jing ekran ne por kum jo i pastor ibala ai ki sumbo jing batai ban jing berkat halor ka ka politics lani ka Sain Hima nakabenta ka jing mentoy jongki pobon balang ngasudan ban benrap ba ka politics lani ka Sain Hima kadai ka kentien bat ka jing don kam ka ba haga jing ka ba nilaban ong kirustat na do ki jong Plato baru Aristotle kila batai bat khamta mu Aristotle yau balakhat ku mukpa jongka political science ubatai baka Sain Hima lani ka politics ka theu yak imlang salang haga snong lani haga nong ba ka theu yak jidai jong ubrieu lani nong song snong lani nong song snong bat kata ka snong haga jing so thu jong u ka imlang salang ka khamha ban yak jing im marwai lani yak jing im simet ti haga jing mu jong u lengkot kata ka dei ka Sain Hima lani ka politics kirustat nado kata ka spasnem ka basau shua ukres hadu menta la kalong ki political scientist ki philosopher bat ki theologians ki batai halor kane dei kimla ban kadat chengai na ke ke bau Aristotle batai kajing batai jong wei u theologian bakrao jong kali England o Dr. John Stott wa baroh haga batai puli theology ki tebha uni kubur ya kan kajing batai jong o Aristotle kum ka jingmut ka bayar lani broader sense bakadai ka art of living together in a community karukam bani im lang haka snong lani haka nong pa but nakabantagan ne katkum kani ka jingmut baroh kila abna shimbynta haka politics tin mar bakani ka phang ke dei bat ka politics bat ki Khristan mo ti ngasmudai ru ban krew ya ka jing batai jong John Stott habo ong ba hakani ka broader sense ti baroh ki Khristan kila abna shimbynta ka politics jisuro unang bha bat u yasno bha bat ke jing im hasnong lani hanong ba u shimbynta bha barula le sibun ki na kumta ka bha kam yat jang ki pat ba khamta me ki por ba ki dona ke jing lani ke jing sitam ti nei John Stott abo pai shakawai pat ka liang bat ka ta jing matai ka bo in a narrow sense hai jing mat ka ba khem politics is the science of government. Ka politics kadai ka which start jom ka sarkar. But hang ni ka politics ka don ya ka kamram ban wanra iki an ban thau an hagador ba thau an nagam taga jing roi jing san ka roi ka par ka jing sup ka jing pha jom upai pa tina ka benta kata ka politics ka don kami ki political party ka politics ka don kam ya ka jingile election
Ti hang niu jisu shimbynta. Ti kum kabalang bat ki pajung Khristan Gadew ban so thu ye kane. Ti ha kasinot jongi ro ka polisi kalong ba baroh ki Khristan kila mene shimbynta ha baroh ar kini ki jumbat. Brother sense but narrow sense. Like no ki pastor kim la mene shimbynta ka ne ka jumbat ka ba ar ka ba o John Stott on the sons of government. Jisuru shim yasno berkono kono Sain Hima. Lani shim protest yakino kino sinsar. Ti kani kadai ka Jingkitkhlieh hakaba ni komki Khristan Gadew so but nga sngewbha habang shimbynta la kalong in a broader sense landi hakana process ka jingbat kalong ben ban no senyang sakabha kamiat. Tikala nang Kam Sain Hima teman mesand nalor ke igawi pastori laong bat pila benrap agawi day bat kinika Jingkitkhlieh ke politics. Ngan pai biang si pastor pila keren kendiat mene syapang ke electoral politics. Nring syukwa le si ban biang le sila dan susu ke jing pensai agawi day bat kinika politics. Kum ke jing shimbynta ha ke jing jit ekonomi mat kum pila ong mene. Desi pila ban ai jing sai susu halor jang kata. Ka politics se ha jing sngop tho ko jonga don atli ke ite baka ta klong ka ba ye de bagi blang salah bagi organizational building politics ta electoral politics ki don punta te ha ki reason sharp ba ka bal ong ne ke parliamentary democracy baroh kini ki nong song snong Bidon ka pata joki kumhari India jogi haga jalna ka jogi ka electoral politics hamni ka don artali ka way ka day ka bagi ong ka political party system nada ka don ka bagi ong ya ka voting system haki reason shar pa ba ka constitution rene ka riti penjai kam dari sensar kala penkup bor yaki voters banjit yaki nomi khamat laki deke MDC laki deke MLA laki MP la penkup highway paway voters ban pelong yakata ka DC council ban pelong yaka legislative assembly ban pelong yaka parliament tingis no thu hangde haba ong electoral politics kaya sno ru bat ka party politics. Dia baon ka electoral politics ka mabot ba hari India ka jogi ba ki way ki reason shar pai ba ki ka constitution ka sha ya ki group ba ki sna ka party. Bar ka way ka party ka dia bandon lightly ka. Way ka dia bandon ki nongrim tre kam jo ka bang ka ideology ka political ideology ka dia bandon ki policy political policy dia berdon ki program bagi dia baroh lai ke dia berdon kejuk kotong bakata kelong ban penbaha ya ke jingim chu ki priu la ka de ka bam ka di ka kop ke sen ka yeng ban song ban sa ka jikot ke jikhia ka pule ke puthi bagi we ke juran kam chu ki priu khlem la khen ya ke jai benriu la de ka niam ka bakita ki voters ki dan Bana kata dahulu India juga, orang yaka kadek secular country. Kabamod, ha kadek electoral politics, ki parti baroh, ki dia ban sungguh tu yaka jik kamram joki. Nadu ki candidate, ki dia belong ki babha ke beri. Ki dom kam tham ke dom tep bol. Ki bultes ki dia belong ki beri ki bahok, ki badong ka thong joki kelong. Nak kebenta ka jing bahalang barok har kirong song snong kamtam kum hari India ka jongi kabalai song kle lut ki babon ki culture jongi ki niam ki riti ki dustur ka jongi barka India jongi hadu menta ka long kum de ka dia nama ka don kata ka jing smuk tho jong nong song snong ba ka ne ka dikari ka bagi dong ya ka multicultural country ada ka pluralistic society ka baya khle lang barok nadu ki niam
na ke culture jongi na do ke riti ke dostu jongi but hang ni kesngup thu atli ke electoral politics baganiam bat ke culture bat ke politics ke ya khle lang mala bakal hang ni kedong rada bakal nang ni electoral politics ka belong ke Jingkitkhlieh ka belong ke sngewbha ro Ternak daw electoral politics haba on hagi ba politics ni mod yaka party politics karbala bantip ke statistics ke on ha Meghalaya la kum ro 90% kidong ki Khristan bani dei basngup thu nama kata daw ki Khristan ki on banjit ya kinong yalam bakita kinong yalam kide ban sngup thu baki dei kinong yalam ban sekri kaba on ya kiting in English on ya ka servanthood leadership nama kata daw hang ni ka electoral politics ka di kata ka jingi shimbynta jongi baroh ki voters shisngi hakasan snem gide mangi ke bapun kubor yano na ki candidate na ki party bangin IT haki ya kata ka boss and shah kin thau ya ka D.R.L ke district council ke legislative assembly bar ka parliament barga ya ki bangla asani lot haki bakin penjai maki ya ki jingdon kam jongi haka ki ke peteng ke koi ke khia ke bam ke di kal ke imlang sa lang ke de belong ke badon ki benta ke ba kongsan do ka kim de banduk nong song snong de bandon boduk de badon beruspa baroh khat kat kom ki kita le ke ba Blei Un ngi ya pedon kam hok na ke benta ban Khristan lem iwei ye wei pat kata ke de ke electoral politics balada dia ba ke national building politics katelot kepentelot lang lo ya ke electoral politics ni party politics ada ke party politics ni electoral politics katelot kepentelot ni ke national building politics nak ta daw ke ni baroh ar ke de berya lang baroh ar tli ke de banjal ada tam ke we kemot ke we la sandi dio i ke ni kisngi jogi khatam ko ki Khristan ke de bersngo tho bhai ke ni mau jisu utra jungi wang ngawan ya kaban yo shakri ya kiwei ba kiwei kin shakri ya utra ki ka phalak lo habagi le jim ki MDC mel ebi I kemba kala kata kasmuk tho jungi ka electoral politics but hamni ka syong ka jik ini Khristan bagadi besngut tho ka jik kai du tra jungi just face on one segala ka perthai na ka bata ko be jing thmo bagata kalong ban pediem haba on ka jing pediem kamut tang dala lek no dang ne ka perthai ka jing pediem ka sedang dang ni bar ka we ka bagadi besngut tho ka Khristan bagadi ban sngut tho ba ka kamram jungi ka bakhia to kata kum ki Khristan baka servanthood leadership kede ban sedang nakabalang berle sya ke imlang salah bagi barlong ki beri pasnu tho ye ke kata ka kamram jogi ha kata ka penjat ya ke jigi man kasgi ya don ba de pade jogi ke ba ong ka politik si ka kam ke ba jakhlia ki ong ka politics kam ju jakhlia ki namrin ke dia belong ke ba ki ke kom tri kam dia belong ke ba ba ke jing tri kam dia belong ke ba baka tak bagi Khristan ke besngut tho ka kamram jungi ha ka sensar ka khada lede ka Sain Hima Sima ka di ka bakhia du kata namal ka dimong jongi ke dia belong stream yang trai bahikai ke banong ngawan sendie ban sekri na ka benta ka jimpen iem ka bamut met bat mensim jongi kata ka de ka bagesngut tho kata ka di ka electoral ne party politics so khublei shibun pastor nan ta ke jimpen sha ke jongti ngi su thu lese ke jing je ke bobon ke ni kisngi ko long mangim su thu ya ke ni ke servanthood leadership mo ka ba kumu jisu ong wan om manyo shakrin riban shakri te lese ka ta ka long ko khubor lese ye ki bo pet ba bang jit ye ki ka long ba mlei bakin yo ye ke jing shakrin riban a ye ke jing shakri te teman san ngila yo sngo kum tu ke Jingkitkhlieh na I ke jubab ne I pastor ka bidai bat ka electoral politics ya ka benta ka jong ki voters lani ki nong jet ki baban jet ki nong mikmat dan bun ki ba ong ka ni ka por ba ka pisa ka tre kam ha ka por jong ka election ha ka ba ki kertong jong ki Sain Hima ki thiet
mo ki thiet da dor ye ki nong i kamut i voters ti ke jing yo i ke jong phi tu ka long shisha kom ta ni song thu ye ka Jingkitkhlieh ka ki voters ki don ki nong jiet ki don tin rei kom ba ka long ka por don ki ong ba ka pisa ka tre kam ha ke jing yo i jong phi semen san ka bide ba ni ka Jingkitkhlieh ka ba pibu i pastor bat ka jubab jang i pastor ka yalam se kene ka mat ka ba phikli nga ngimla ban lemdan ka election ha ka electoral politics ngidan ka election ti ki political party ki haban sei bat niang nyala ki jong ki kertong but habel election klempep ka dan bet ke jing logic sep ko bon ti ka benta jong ka pisa ti kalong sisha ka badan kam ka election commission jong ka ri India hadu kanika election ka baladat election che ka dorbar thaw anya ni ka jala asna marajar katra kabu yo for jong ka jing pelut na kam ta election yo wei u kertong ar pholak ka but haka andru trik jo 9 January jo kasnem arajar ar apan mi ya ka notification ba kala ban long no hadu arpo pralak tingka naka arpo saka arpo pralak ti kendi kabala pan kio ya ka yo pun jong ka jing penlot jong ki kertong na kamta keni ke election ka bamenta ka snam saka dorbar thaw anya keni ka jong kan long arpo pralak tingka ti anrei nadu keni ka snam ka bala deb wat hadu kini ki sngi menta bala jan ke election ka khubor nila man ong ka kleng ka teng ap lani khubor ki ba ya kren serum seneng kalong ba ki don ki kertong ki ba la pen khre ban penlut san hajar na kam tau nam ta koi ka bot ti kiba thmu balle jele persya yu tau kertong ulahaban pentam ya kata teman pentam kendiat kementoi uhaban pentam ong no arsya ya kata 10 hajar koi ka bot ti kani kapen iba kabor jang bisa ka trekam ye kinong sosna ka ri jongi kani kalalong kamen ong no kancing pen kandet bagi pai bagi kim sot hu ke bai pastor mnei ong ba ki kertong ye election lani kinong jet wei bu wei ki dei ban sot hu ba dei ban le tang ye ka hok ba ki dei ban long ki ba hok kinong jet ki ba hok ki kertong ki dei ban long ki ba kloi ban syapri hok ta tie hang ni pat hari jongi ke jengai na ke bai pastor i batai nang ta shu mentala da haban pendut tang san hajar kawai ka vote ukurtong badai ban yo 10 hajar vote Punjab te san hajar multiply do 10 hajar kalong san klor kejing kamang banjab te don ki ba ong banjab katno kan lot ti ki ba bon hi ki ong saw klor le san klor ti haba kani ka ler jing yakran ka yan kamta preng ki pai ba ki tu ki bedon mata ha politics ti ki ingi yo snuro ya ka hamsaya ba ong ba kidon ki political party ki ban should hit no ki winning candidates ikertong ki bala ban job but don ki party ki ba ongin ai south klor lane san klor na pedeng kini ki ba thumu banile election ro like de ki sitting MLA lane ki tu ki rukmat ki ba la banong ki kertong ki bala ban job ki la ya thu sharum cheneng kam da de shu tang ka kling ka tang ap re da yo snow hero ba ki ong yangala terwar san klor
ti kani kadai ka jinglong jingmana kani ka rijongi ti shanu kata ka jing sutho ya ka jing genomic mat ka ba hok bat panjo yu nomic mat no yalam ba sakri hok ti ka bor jong ka pisa ka trekam om tang ye ki nong tha vot hanrei ye ki kertong ro bat ka ba kumba kalong ka jing sisa namar ngi hapet ke ek ba kalong hakni ka kanti ka ba mata na try kam pa chia kumba kalong mata nadu bangila yo e jalan me kala kumba khat nyo khat prangot ki sitting MLA menta ki kala parti namte ki ek daw ki bon ki daw hanrei ka weni ki daw klempep kadai kani ka saw klor san klor ngimla ban habaki bri ki kren kum to ngi pensiong norim ni kitu ki ai ki banging yos no ndai tam bakren ki pa ba hanrei ki kren ro wat ki nong yalam ni kata ti kala ban long ba ki la ban dai ni kinu ki wei pat ki daw la ban ki daw ki ba bharo ndai imat kini ka jinge kala parti kala ro ban long na ka daw jong ka jing sa thiet jong ki kertong ro haki por ki baladap ka jing thiet ka jurbha ni sa jo ong ka thit kulai hadin ka election ndai mata shwa ka election la thiet ba ti ngam tip shu kani kan yalam se no ye ka jala ka jong ni to ti kumta ngimla ban ong ba ka pisa kam trekam nang ta shu karukam pandan kam ya ka pisa kadai ka jing pandan kam bakla ya ka public affairs daki nomi khmat ki ba dangdon hapo ka portrait kam jongki hapo dam jongki ka jing pandan kam ki scheme ka jing sami ki scheme hagi sans nem pi bonsen ki sam scheme tang hagani ka snem arajar ar government system shwa ka election lande arsian kim ju sam man kasnem kila banon ki MA ki ba hok ki ba sam man kasnem ti bat haba ki sam kum ne ro ki nomtre joki bonsen ki da hikai ki da pasuthu pe lada phi joanya ka parti jongi lane lada phi Khristan ha ka election ka banwan ngin ai phi ni scheme kira bu la ka register but itu ibla yo scheme kin sya pen kan mau ba pe kira yo hindai ban haram kani kadai ka wei ni ki jimpenan kam bakla ya ka public affairs but kani hi kadai ka jimpenan kam bakla ya ka pisa kini baroh kilong ki ek bangi om ka jimpen pam pisa lani ka bribery ka badai ban pensitam ki te pi ngayu i kumba kalong hakani ka ri jongi ka bor pisa ka trei kam sisa ngai simet ngamdan ka jingkan tho persai unu kertong lani unu no josno ngamdan ka sabut ya kata hendrai nila ban perman kan ya kata mentalele ketika social media ka bangidan kum kaniro but ki babon menta ki kot kubor plus kini ki print media kini ki electronic media ngi yo snolu de jingkran kinu yalam bar giru pai ba ti amla banlen ba ka bor kisa ka trekam jurhaga election ka daw ko long namar ba ka hier kini ki jing sutho ba ngire banong ki nong sok sunong ki ba hok bar ki nong mik mar ki de ban rong se ka kam sakri bar ki de ban sakri hok hapo ko to ko por nakabenta ka bala jet ki to khublei shibun teman san ngi ngai si pastor ngi su thu ni magating kren jing teman san ba kadon ka jing pendon kam bakla mo wat de kita ki candidate dan ki kertong da ka bagi thiet ki voters lani ki nong ki bonong thabot bat kum juru ki parti ki thiet ki kertong ki ba ilah ban job te ka jing kli ko ban bu ya pi pastor ko ki bri ki kum no try ki bu bet ban long ki politician store akan no kedua kam dia berdua qualifications
baka qualifications ke dalam kampelan baka ta ke jimbu kerdan ja kenu ke baka ke kam ke bagi ke dalam kerdan but nak benta ki nong mi kmat la ne ki MDC MLM MP jomi ki bador ki kerdan joki but swap pen poise kata berat ya ong itu bela jebab ya ke ya ke isu bakra rai to ka bagi dia baka pisah khi ka jibhikai ka nyam Khristan ka ong kumne ba baroh bengi ke dia berkenal kita bangi ong pisah kan mau dia kata ka ong kumne ka jibhikai Khristan nyam Khristan ka ong uthit jong ki kenja basniu baroh ka dia ka ba it sebai ka bangi ong ka it pisah bagi ta ke baya be than syata kaya ramba kalayaki nang ta ka dungkura ya ka yakihi apa khat ya ka bod ng kupisa pinga bodor ong urustan kapisa ka dia berlong ka kasyakri ka babhatam maka dia berlong ka kerat ka basni utang Saya perkan San post name gyo la ka jong ka la ka jong cerah. Abot dur hakata ka world view. Ka perception joni. Ki barasa esensial nadu ka pareng. Hadir ki pareng your independence te mi ong bangi la lai loy. Nei haka Sain Hima Sima idon po sekolah sang. Tega bamat ki basya sensasa. San post nem. Kidang yo ban yo pisah kumbaga dia ban long. Kebalong lem ki we ki paranong sok rin dia. Dia ngira yo ban so. Kabudo san post nem kadang bahabri ke pisah lagi. Badeng ba om kumta. Ki babun kadang kendit pi star. Ngaba om kendit ka babot sngewbha ke ega kepisah baka bamujuk nyo merswada merha por ka bodoh ki apartment jogi kepisah ke kerduk pelat kawan sakadi ke G.P.L ke putih ke warna ya kata ke jisnutu ni lebu sendan di miyo hakakti le jom ban wadi ki bangru gi bare kti jogi berswata bat ki wei mentah ke kti jogi kum ke jat bendu de ham ni ka perkhat kawan ke jing kalau bagim sengau tu ke ke pisah maka mudur ke ketin kasih juga ke bakia pelat ada kadi ke baktin ke bangisim keliang ke wene ke bala don lepan lagi ni ndai ki we ki ong ke pisah hau kasih badengi ong ka jing start du kasih ong abau pe besar ke ketin pisah ke bapen pisah ke jimut diberkat jogi bar kadi kata ke barwara ya ke jingkul mar. Haka jika dia berkepisah kam election ke lepor election ke jing singu tu bakla jogi baka por ke party politics election la de ke yo. Kala akhir dor kata ke kam yap kam im jungi ha kam yo. Ha yo ngdon kam pisah ya. Haka yo kedong ke yatit ke yo ke yadu. Haka Sain Hima Sima amjudon ke du ke yo. Kadi kaya ai kaya Syiem baka dor gim teu ya ke dor ke politics haka Sain Hima Sima kadi ka dor jong ko jong iam ke value of human personality baka de ka ni na kata daw halawara da kini ke bayu nama ka politics kadi ka bertelun nadu bangyo ke independence hadu mentah kadi kaya kumta ngai kala blok ki ideology kala bangi het kumta mi sngul thu baka borjo ko pisah pastor kadi gisgi katre kam nama ka jinghikai Khristan yanga yakiwei imat kampat song sngewbha anda bakan mau pisah kadi bakta ke T.Bn juga kum Khristan uthit jong ki kenja basniu baroh kadi ke jing balap ia kepisah. Baka pisah kalau long kerat yang dia kerja kabong ke sekri yang. Jangan kita kedau kawan ke dia ke bangi ong.
ka thiet kulai ka jadi kulai hakapor election ban ka wai pan ka bangang ka ban pensengau ka kapor balakum tukum noro ngide ban don ka jingklah ka jimbon je perkhat jogi lagi ki candidate lalu ki nak kamtam bagi ki voters ki candidate ki bapli ki terwate ke syong hakamon ke jongi haka jing yem jongi pastor ke eke ke baji haka jing yem jongi ka kta baji ka jing sngau ke jongi ada ka kod haka jing sngau kan pos ke bor ka bor sngau tho dimla ban rai area bar ka bor sngau tho ka ai jengi ya kata kamon jongi bakan ya iklitik babah bakata ki ong yaka ka feeling ka thinking bagi ong yaka ka feeling nata ka daw kwa hakari ka je kren jongi ka ni ka subject kamtam e ki khon jong ka bala haba kenma haba ong haba ka sentur jongi ka jibur khat jongi ka poya ka bisa kan ma ka ka jingkai banginam i palat ka bisa bade ka jing imbreu ter kisngau dia ban ong pa kibutas kinong jit ya kinong kibanlong kinong ya lam jogi kelas ngutu bakla ya kato ke bor jong constitution kabala pen ko bor ya pi bat yanga kibutas she's me hakasan snem bagin ai kata pen ko ki kata ka bor ka Jingkitkhlieh jo pi pusto ke ek qualification jom ki barsha jit baka ni kalau ban pesnu tu shwa yanga voters kadang ka benengkang nuk sab MDC MLA MP ka dia belong ka jinglong ka babha kata ka dia qualification ka benengkang batip lada ka batip ke ka babha bagi ka babha bangi ong ya ka moral karakter joki lada ubriu ruspa kalau kan noro lada ka do kena qualification how ubriu kena ka brio kabamut kila ahya ka kerdan joki syaki bepan ki jing peluang ke jauh belai ki baka jing ye mu joki hakalo ka ku jing dia ka joki ka kot ka jing snyo bagi le e ka jing ka jing snyo baka ta ka de ka mangi ong ye ka kerdan joki tu ki basok ka jang snyo dia ban je tho ta snyo dia kan ka bujia yo i ba khamtam e ini ki butas ki badon 90% ha kinong song snong lada ka jia kumta nga kentu yalade badi ki para nong song snong baroh ki butas ki badon ka hok ban jia to mi ya perkhat bha nama ban kenno yo bala job menapa penjob yo de mangi te ka kedan ka benengkong nang sap ki butas baru candidate ke de palong ka jinglong ka babha ka batip habang le ya kan ye le da ka tip brio bada ka tip brio baka batip brio bangale ya kan ni nak benta ka hok mde da ka do baka ta ka hok ka de pan pau hangi ha ki yim Khristan jugi bati putas ka ba aku no ha ka perthe ka bagi yim mata u candidate MDC MLA bar MP kede kenam thau an gi bang kede maki ke ban jater ko ya ke jingdon kam jogi ban bu be borenti ya ke jingdon kam jogi don kam ya ka an udela kum kede ka perten ka bang yem ki ong ka ten paren haga ka academic world ki ong ka u graduate kala belong ka keno ka line pule ong na keno tambah ude graduate kabamat mata kabor for khar jong ukla kala poi lakum no bari i ka purthe ka khamya te bari ka pale kum ta lakum no bang ong dong thau ai lakum no de bandon ka legal education lakum no ru i ong ha ka ta ka ji per khar jong ka ha ka academic point of view i ong ba ka graduate ha ka lo tam ju don diploma you done certificate kadan baik ke bachelor of law lakum no but I know you blue baka ni ka jak bedu jungi pedu ki nyong trep ki nyong basa gim kerdu ya kita ki brio kila abun
Napa kada khublei kyrkhu jingi ki jidon ke Central University, ke North Eastern University, ke dok ke Selong Law College, bar ki Law College, la yo alat. Bala ibon kini ke sama dungi mata, ke bala pendep do ke PhD sukiru. Pakada kada ke wei. Bar ke bala ke kerdan suki la kum do ke de balong ki brio, ke badon ke ta ke jing slut ho, ya ka dor jong ke servanthood leadership. Kepada orang ni, gikum ki Khristan, dan aku pakai role model ke Bangla, but orang ni the role model right now utara Jesu. Role model jungi utara Jesu, once ni, ban syakri. Hal ada shimbynta, hakata ka electoral politics, ada ka narusan politics, ni ka lancar broader sense, Jesu ya shimbynta ya ka politics. Kenmana bahabar keliu, haba orang ka tax, kadang revenue, kabapa kadang political issue kan, kabapa kam pisah tengkar, kayi kapaten, kayo kadu, habakal liu, peni, Jingkitkhlieh uklok, Jingkitkhlieh uklok, kabit ni jadi bansu khajana show kaisar. Kandi kadang economic issue, kabapa politics, kabapa kerap haban, ban penya ya kandi Jingkitkhlieh. Jongi kebaman keski ya ke yok kedu. Lala duk pelat balik tu. Lari spa pelat lalen ya ke jisisa. Nak kata kedau jisu ya ke jong kaisar ai syau kaisar. Kabade ke jong blei ai syau blei. Kedia perlu ki break basmut ya ke servanthood leadership hak jigib ke jongki. Nah, tak bakadu kabangakwa ban ong hangli kalong ya qualification lagi bakim long bakim dia belong ke ba eats by blood. Kita ban yo ke pisah baka day ka kendrat ka basniu. Kita belong ke syakri. Dah ka basniu tu ya lagi bagi di public servant. Bagi kami ka bangadon kasap ka bau boleh ai nga nganya ailem yaka namar nakabanta keburam kejong uta uba ai ngaya ka kasap. Nama kata kadang dia bersungguh tu baga jingdon jongi ka ka protek long ban pondon buram yo boleh te mriyo buriu. Kata kelong katu kan ni ke qualification kejong unomi khmat ladang layo ikini ke qualification ka baboti kejing sensar kelong ka bukhoi kelong ka bahok kaba shikan tin. So kani shibon ya kajing perken mau jong pi pastor kam ta me agabe day but kajing long mlei tang ya ki nong mi khmat ki jong in reward iki voters tinga so ban kentu lesi ki bapet ya kani program kam ta mi ki kun Khristan ki bapet ya kani program ba kumolong Solomon bapin panu blei kajing start ban tip ya ka bha ba ka snew ba ban jiet ya ka bha kajing im ka jong pi timan san lingba kajing jubab ka jong I pastor ya ka Jingkitkhlieh bun ki ong ban job election na kini kisni kidai ki beri ki beruspa wala kimdan ke jing nang jing start ipaso ila kudo ki kaptu kan ni ki qualification nalor ke jing qualification ke bidai ke jing long jing im kumju ru ban ke kedan pule ke jongki tin reidon pat ki ong bah kini kisni menta ban job election kemud wat ubri dei tang ubri beruspa ubomdan ke jing nang ke jing tip kita kedan ke jing hiar dor ha ke sencar kadar kumnu pidan ban ong halor jang kata kandi ke Jingkitkhlieh pelong ke ba try ni kampan ya keren ketu kan ni kumba kalong menta ki babon ki la ya priang tu pastor kata ba ban job election day tangu barus pa na kata daw imat la khambon sisa ki barus pa ki bel election menta Andrei dan don ki bachelor ki beri babha ki beri pam da biang bhagayo got ki bam barus pa ro ki bele je kalau kejing ai mesim badang don ki bakom gitu ro toy ha kejing sang ngambat ba barus pa dai panel election waduk la ne barus pa la dau bet ya kata kam te compare sutuna la don ki barus pa le lai
tangba katkum ke jing batai jing pastor mene kalong ba Gadew penun kam ho ke kaspa namar kaspa ro ke dei ke jing ai ke jong lai ta tingim persya nim semua persya ladaki baru spa ro ke election andrai ka jing so tu bakala pat kalong kum ne ba lada undan bisa menjab election kadau kalong ba haban theater ki voters haban penlong ki rally ki bahe haban besar gitu ki jingalang ki bahe gitu ki dong saki picnic ki jingelet let sngewbha ki jing ai sngewbha ki jingjia ba pero jogono gono ka yeng lani ka dong lani ka snong lani ubresimet haga por election kata ka penlong ki breu ban pediang ba tang baru spa wala nam job election dengati ngam pediang ya kata pi ngajukren bat ki samla pude ki ban untuk lada penan kam dari tin in resident south liki m ki ban saya penan kam habang kren bat ki samla pude bat kita kilong mane musul nanta moral but mental ngajuang kadang ka money power ka musul power ka moral power but ka mental power kalong ba kadang ka bor pisa ngimla benlen dia kata kadang ka bor ka ba penun kam da ka bormet landiki tiar kitar la ban aus dan ka bor yesyo yadat nanta ka bor ban berngam ngamut ban ong nanta kadon de ka bor juga jinglong babate ka moral power nanta syo I pastor mene ila Gadew ya ka wei ka pa nga shubu ki wei kentien re kala ban long kumba batai pastor kata kata mental power ka bor jingnang jingtel I abang mental power kamut ya ka jingla ban smooth ho ka jingla ban lum jingtep ka jingla ban perkhat ka jingla ban tip ya ki badan kam ha kata kam ta ti menshua nakapor berak kena mengi kamtam sitisha West Coast Hills hakutu por te money power kamdan kabor pisa kamdan kadang bet kini kabor esyo ya dan hai te hakutu por la dam pim Khristan ni kata parti te la ra bet udien da ka white bet lande la let kendang iki yeng iki halor iki itu ki bepersiap parti ki haban pet sinong sipor kalau kita andai ya ketu kabor ajab mata ketu kamdan siu mata dan siu ban berngam dan siu ban penbor ka proxy ru kamdan siu mata ti kami ka pen iya ke jinglong rusai long nila nang roy ha kabar sumtho ki pan paru ke nang roy ti ya ketu kabor berngam kabor siu ya dan kamusul power ngila job kamdei tang bang isu her dorbet salon sar ka jing im jangi ukase lesi kala menong bagaji kai Khristan kala job hakawi kalian balala meni kai ki breo pan kerna ka jing isu yadat ka jing bergam ka jing penyap hai tu ki por tu kita teng si sya betnia le percaya parti ta ti munta kanika tambah aku ikut lempat mata kawan no daka money power daka bor pisa ti I kumbakan ni ka kam snil ban dia ketuka bor ke ban mansua ti bat ke kam ban job ti nga ong bahadu mata sisa kadai kata baki break so ong ba tangki baru spa ki bala ban job election Nei sekini ki wei pat ki bor ka bor jo mejing lama ba lada ukurtong election udai sha ubri ba ula imma ka to constituency komu bri ba
ula syak sitam begitu kibriu ki jing jongki kibriu kita bon dia babha bala dam jing unni unum inoy ngi kat no ula pen i ke jing ki badok ki bajenjar kat no ula le isn ki dei tangal por election dei baroh si jing im la tepio kumu brio la dam uba kumu tau brio ngatrai la tepi panjob ya kene kabor tengka ta ti sakoi pat kabor kabala beli percaya kene kabor bisa kedai kene ke mental bahwa ka ability ka jingla ban sutu ya ka an ka jingla ban sutu iki policy ka jingla ban wanra iki policy iki scheme nanta ka jingla ban batayo pa pi upai ba lada ubanang ban batai ba kapisa kalong pabha ti upai ba ubit usuno ba kadai ka hokte umsu ba kadai ka pop umsu ba kalong ka baca khliah dan we lada uni ubril badan por jinglong babha badan ka jingla ban ikai ka jingla ban batai ka jingla ban persuthu ka jingla ban i ki jisha kini ar ki jinglong kilong ki atir ki ba klan ban job ya kenika money power ya kenika bor bisa tenrai menta ni kerdo ya ki bring babha mano bana bercak cita magi no kandang mano bandon dekat berkiman kapor kajing ong ba ngambil election tan nomor bangamdon bisa kamdei kamia ke bangila yang sabangsa kalau pandang bat ban sakri gitu gi ban ya ju begitu ban pediang ye ki hayen ki bom nang ka tho ki pha tho ki bom don bai dawai ki wan pan ki bom la pha school lani bom nang ban wat school ki wan ki bakum kita ti ban sakri gitu kata ka jengrong ka kerdu menta ti mendai tan namar bang ngindam bisa ngindal election nai kala berlong namar bang ngimman ban sakri ban rong ha ka ministry ka servanthood ministry kuma ongi pastor mene ngimnong ki baklai ngimdan ye kata ka moral quality ngimdan ye jinglong babha ta nang ta shu kani ka jingla pi ka jingla te manswa te ngidam don te pi ngikan mau ki amle manswa ki jong i ba Peter Jimar banyang ki jong ba Korbar Singh nang ni namo khar ki jong i ba Ganol Masar ki jong ba Bibil ndo watu ba HS ndo ro hakato ko por jong ki ban pas matrik kamdai ka ba kabaran ka kardan ta ti lakum no ki dai ki break ki bara smooth ho menta ongno wat ki bala dai ki graduate ro te kila kot am sa ka jingla aja mo ba hoping stone lang do ta ti kani ka men sim sakre ka jinglong ba ba ka jingla ban so tho ka jing tip ki an ka jing tip ki hok iki hok nim tip iki hok nim so tho nim la ban bat iki hok la jom kamu ngimdan ka mental ability ti ngimdan ka moral ability ti kini ki de ki artli ki bor ki bala amele percaya ka par bisa kumbang ila job ya ka tu ka bor isyo ya dat bor berngam na kermen bagajat mudri jonge da ka jing tresi tam kum ka balang kani ka jingle jong pi ka de ka we ni ki senjam ban job ya ka tu ti nang ta shu ki bor jong ka election commission ki ba ban penbiang ikini ki flying squad ki bagi om ka team jong ka election commission ka ban klan nai kumba kalong menta ngala julong teng protocol officer hagi por election RCN manyalam ni kini ki election observer ki bawan election commission kendai kapapur kalong tang ka jing pendap kam tang ka jing pendap kam pinwat kita ki flying squad ban check itu ibri ki balik sam kisa mla ti kadon kam ya ka system jong ka sarkar ro na ketu ya ka sarkar bakal long ka pengor bar ka penklan ndai ban penpun kini ki pulit ki CRP ki
bor ban pet ya gaya syo ya dat menta kam dan syo andai ka badun kam menta ban kentet menreu ngakan tui ke election commission lese hangni hejela ka bapet kam penyat election bakin penbiang kumno ban pet ba keni ka bor pisah kenam yo lai loi lane lai lan hagi jing sya barak pisah for election tang san pawai jatun kasa palat dia kata ndai ban sya ndai ban check dia kata mla hagi ni sini tekadon ke jing ti nolor ki tu ki jinglong ki bangi dai baso tho bangi dai bandan nakalin jong ki bor penyat election ru ki ban klan ti le se nila ban job ya katu ke jing ong batang ki baru spa job election ki baru spa ru hang tangi mot ki ba penan kam da bor bisa madon ki baru spa ki bongkwa ban penan kam bakala da bor bisa da ba ai bisa la bandan ki kertong ki bakum kita ro ngai ngatrai kadon ke jing kerben bersor ngila ban job ya bor bisa la da ni ngila smot ho kumbang job ya ka bor sho ya da ngila ru ban job ya bor bisa kalau ke ike ke ba dan jikermen kum ong fi teman san nomor ba kalau ju don ke jing ong bat ke jing os ngau na ke por badi tang kita berspa ki bala ban job i election tin rei ra ke ba ke jing ai jing mut jong fi ke jing kren ke jong fi nget ke long ke jing kersiu i ki bobon ba ngi don kam ban pet om te tang ke bor pisa bangi la ban job rei bangi yo ri ki bri ki bron sia ke jingkitkhlieh ba kam ta ya na ke benta ban ra ke sen char ke ba hok ha ke ni ka jala ke jongi dengan poi biang si pastor kumnu pastor on le trai ban yo ya ke sarkar ka ba don si sha ke jingkitkhlieh na ka benta ke roi ke par hatu kan dei ke tang ke jingkitkhlieh ke jongi ki voters ni ka trai ke ke benta la ni kumnu ngin le bangin yo ke sarkar ke badan ke jingkitkhlieh ke bala ban ra si sha ya ke roi ke par bat ya ke jingbha ki imlang ka salah ke jongi kerat kepada keberong nanti teman pesan tu ka kebangi ong ke political system ke bagi don mentah ke don kam ya ke ban penklah thama ya ka kene ka ai pisa kene ke penbam tengka kene ke tit kandidat kene ke berokhot kene ke bor pisa menoba ai bor iki kene ke system tena kata Gadew gidon kam lakun bukum loro ha kene ke spasnya ke alpoi baka tu ke legacy ke balpan khai ka ke bal ong ni teman pesan ke education klara banra ini katukan ni re ong ke kit education with a value it is a crime pi ke jimtip krem ke akor ke borom ke jilong bapa ke dei ke jingle jubor pakata imat kala pandong tena kata Gadew ke badon kam ning sak yangi bangni smutho ba ki candidate ba bagi nok tebot ke dia basmutho ba ke sistem ayu ke bangi kuat kata kalau ke bor perkhat ke bong tu pesan ke bor perkhat jungi ke man jungi ke dia bandong ke baklain ba re nama ba ke sistem ke badon mentak la balong ke education system jungi la balong ke banra se ke political system ke bagi ong ke rodon system pi ha ke bala apun ya you community ke babha deban community berega ong kumta nama deban don ha ke bapun lara dong sembai bahap harta ha ke sebo ki ong ke sebo pi te umni sembai babha ke bawang te besar ke education ke bangyo ke deban bakabalu baka ke jinglong babha ke jing tip ke jinglong babha bari itu ketika bedon mentah hang ni kelong kumno ni mesti ya be sa kumto balik lam kiwe ngan le kamla banong kumta mla berjemput pen bahar kumta dekat ke jingit Khristan ki kai ngi kong pe hang nu dah bedon pe ya ka bedon hang to ka don ayu yang kata dah ki kasih ki sai ong sal perengko dapat dah besar bah lagi mentah pun dia pi ngila i bakan ni ke political system kadai ka bala apun ya kabor pisa pir balik lam kumta nama bakal apun kabor light jungi bar kaman jungi kelapun banpun bahaya kata don kam ya ka renew mind hakten Khristan jungi ko kajing kha arsin te kabor banpun kala ya kata kabayu i hang de na ka bas new se ka bahate tata ka de ka banukong kumno ban le
ban yo ya kesensia ke badan ke Jingkitkhlieh ke mata ke roy ke par ke masalah ke de ke kamram jugi mata ban pe don ayu mata ke wen kita kidak long ke jipudang kambakla ya ke pisang ke protection ke bobu kata ke de kedur jong ke jingput jong ka electoral politics hagar ke jela jong bat hagar ke ri ke jongi bah ki we ro te ke kamram jugi ke ban kong nang sap kum no ban warna ya kata kesensia ke kanal dari ke Sain Hima ke bawah ke de mangi kum ki voters mau kandidat voters hagar ke ban kong nang sap lo ke de ban pe amde tamu sukun no bar kalapun sisai kata baka bor pisa kala tri kampalan ka report jong ke election commission jong ke office jong chief election officer ha ka kot khobor lelep ong bedok ki sensitive constituency baka bor pisa la bar ka sarkar ro menune pi kot khobor ke print media kala electronic media ke social media ka sarkar me khala ya kala ada demit baki don ki sensitive constituency ha kabor pisa kabamot hibar ke sarkar semua ya mereka kesukan no mangi kumta dan dia mata ke sarkar kala rebel Jakarta T.Bn berbahaya kata kabar orang itu besar kadang kam bengi dado ke sarkar bangi buta banyak terelang ke kaput swa ke main jumi te main ilu bangi kum kibutas gidon ladangi ong bangi kwa ekatu kupisa bangi bahaga jaka bangi ngin pen kubori kitu ke banyalam jemi kasensa ka kada lagi long berau yu kita long berau yu nak kata kada ngambot ban ong ada kwa ban pelong ya ke politics ke bekut ke babek ban dong kidong sensa ke bakun kita ke bangin jit tuangin pechwa don ayu hak sistem kita mana ban terkelai ka dia maphi ban manga ban on yau kandidat ngam pediang ya kedika papi ai long hak shikan tin bed on bed bang ngam tre kedika bisa nabarenga ke constitution ladap ai ka bor ke baphala bangan pendon kam jika bangim de ban on bangan lemret thabot ke brio ke on bangan lemret thabot kediki brio ke bang ke Jingkitkhlieh kita simplisan do kandidat pada parti kita bambang ke Jingkitkhlieh dia bandon ke Jingkitkhlieh nangi nak kita kedang ngah ke perkhat juga kelong la ban perkelai ke ni kebala la ban perkelai ku tak la ban simpor dan dia ke election commission jangkari baroh gawai ki politician ke jongi ke begla ke ba jit ki dia ban senguk thu baki ki yang ke peta ke jong karihi baroh gawai Tena kata kadau ke benekong mangsau ke baong sa Syiem pet ke badan but pet celode ke ke bentah junga ban mara ke sensa ya ke Sain Hima Sima ke bakhut ke ba suba lada baro na pode jogi ke dan ke bakum kata bagi angin pun bah kala bah bakata kade ke khubor ke bangkwa ban ong ban pasat le ban persngau ya ki paranong song kam tangkit khot jong kemana bagi nemsya tit tat yang lede ya ka to ko hok jong yi ben ai ka ha ke kti jong ke bomdon ke bomdon ke jimlang bala me pedon ka ka ki tep no te ka khandau ki tep no nama ki ong phi te ga le thi ki phi te pidar kam ayo jinga ada thi pi san ka sipol ka siaja khar araja lisne ngidi no ya kato bakata ka de ka banong nagsak kapag de banjo ya ka sensa banjo ya ka imlang salang ka bakhol ka basuba ka ban ai ka jigsuk ka jingkemen ya baro ki brio ki ong ka justice kadang kami ka justice each according to his need each according to his ability nama kali ka de bandon kumuta bakata ka de ka justice angangit balala baro kebetulan kam ingi mata kami ka ayo kabang ni kum ki khot jo kabalang la ngila 90% la ngila le kumta bangange kani ka election mata kinimdi siban ong yangi dala job betul ngan le ban lepat pisano bar ki di masuk tu kita ki brio ki bangla jid ki ban ong pe sene kawan napi laman hikai pi
Pipan dok khasa dengan ni dok khana pi. Syom hal tu ngan hikaya pi Syiem nu rumbiang le saketuk bel ilam tu beri saketuk kupung nata baik banjok dok kha man kesngi le kungne. Mde besyom Syiem. Bakata kadi ke bagi orang nginem sya bakandi ka hok ka bak constitution ka ai ni ka bau boleh ma ai ni lapun ko bor ngi ka mon ka pala ilu itu mde ban keno you know electoral law ko ong khat prasnem shaneng la long na bakata la de ka Jingkitkhlieh jong Khristan baka bor per khat jungi kala po how to put bari I barai ke ek bade baka ek bamde ha ka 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 bagile kata ka ngayu I store telat ka bagi dia ban sngewbha ka dia ban sedang nengkong nenga iwai pawai botes ke padong bat uno bala job ro umde bat ong show hey sim show kan ka bawan ki beri utu de ubri bayala dia busngewbha ya kamram la jong ka Jingkitkhlieh la jong naga ta ka dau de ban hikai ki ban ong wat wan sene be sene ka ne ka scheme ka skill development kalau ba pinam shinya ya no show Syiem ni kene ka sarkar ka le kemudian bat kinwan syu bakil ading kiberi kibar hika sai kuwe rupan ong babangyo ya kata ke political system ke bekoi ke bala berwarna ya ka jing halang ya barakoi kita bagi ipsto ba ma ban keno ya nori doro mata election ki Khristan hakanu keno ke balang ke bakidan kide bandan ke bakum kene bantan kala duri kene ke system ke badan mata political system ke rotten political system kabaka mani kabaka bor pisa kabor berngem ke jong brio ke klipa bedo-bedo kata mangi ke brio pedon kam ke bor perkar ke bor brio la ai bahkan long kata ke bangila bang ngalong ubala pun ko bor tongin bat je kata bagi peluang ke sistem politik ke sistem nado ko sarkar ke sarkar laile sistem ke pli bawa te besan ndege bo pli pede la khum yiki pede hakata ke sistem baka penting iki ban pendep hok la ka jongka kampram ki ong lada job uni baratip ong yo pun sitom ya kadang ke jik solusi iri ubo pli tung pendep karam mereka ni kam de badon ko ta habara tung lebe ya kam ka duty is a duty responsibility is responsibility nama kanu snem ni dia bagada ko prote ong ke te job le ru start te pala pa ka khe jogu ong lada slem ro propose them hakini ki propose suppose le problem kata ko tena kata kadang min on baka legacy haka next generation jo kejak berdiri jo giga ben on baka nik percent government ka bagi sa form deka hadir jo berang march ka nik basdang ban mormot ya ka political system ka belong rotten sedang no ndalede iwei poi kinong song snong jo kejala mekalaya Sultan Chibun pastor ban yo sngo ki kimtian ki jong phi ban yo ek sarkar ka badan ka Jingkitkhlieh ka ban sedang nangi wei kam ta me nangi kum ki khun Khristan ha ka ba ngi don ka Jingkitkhlieh omdei bangin ong ba nimlek thab bo chu nomar ba ka jinglong hi ka lasniu omdei chu bangin ong kum ta la nangi kum la pen kan mau di pastor kum la nangi nimlek thab bo nimdei ki ba don ka Jingkitkhlieh ba la nangi dang Syiem ni ka pisa ni ki candidate ki jong ni kataru kam kapin iya ka jingbom dan Jingkitkhlieh ka jungi ai naman kata ling bagi ko kubor kan sedang nanga ba napi bangila banwan ra ka jingkala kham ta me hagini ka election ka banwan ngan poi je pit man besan wa nya kren kum ki Khristan ka Jingkitkhlieh jungi ki Khristan aga be dei bat ka Sain Hima Sima ringi ni imru hagini ka society mo kum ke jaj benriu khasi ni jutip ka jaj benriu ka jungi kum ka jaj benriu ka tip briu ka tip blei hatu ka jaj benriu kum ka jaj benriu tip briu tip blei ki e ki jingi kai ki ba don haga jaj benriu ke jing kham ta me ko bi dei bat kini ka jing bam sap ngi lai kran chibun chphang ko bor jo ko pisa ha ke election ta ki Jingkitkhlieh te mo ki baroh ki nong ki badan kam singi dan kam pun ki kom kini ki jinga kan to ibenta ngi lai kran ka ton rei ita khandiat dan kam hi ban ya kran ke jaj benriu kasi ke de ke jaj benriu ka ba Bidonbok kan kata ni ong ya ka jaj benriu kasi na do iswa ban wan ka nyam Khristan ka jaj benriu te blei but
ki wei par ki jaj bere bi wan kong ne kan doi khasiru ki I be ki long ki bre ki ba shisur ki bre ki ba imhok ki ba bed ti ka ji kai jong khasi ndai hak be dei ba ki ke jinglong bam ha hak jing lab jonga kim de fer than ba ka ji kai Khristan pastori la ban ba be de ka ji kai Khristan la ban ong sisa mo ni ki Khristan ni pule ki sithi baroh ag testament of mai ki de ki ji kai phang jinglong ba sudah but kini ki ji kai jong khasiro kini ki jing seng tumben pon ba ki bentai ki ba longkum bahikai ki apostol bahikai ki sundran ki jong Jesu hi menta khendiat bannam sim thane rapor kini ka kentin bam sap aga jing sha ga dei ki brang mai pastor Harrington haga dictionary Harrington khar dictionary ka dictionary ka dictionary jong bo ai ka dictionary ong ba menshwa ya kentin bam sap ki ong bam tengka bam tengka sungsir khai bha rei bam sap don lei bai ong sap bam ti ki simsting ka smusting kamda sungsir khai menshwa ki ong bam tengka ti kini kalong ka kambian kalong ka kam ka badai ban yo ya ka jing manisita manoro bam tengka lani pa bam sap kita bangat dah kajing sitam ti khasi udan kajing ong bat hakakot jong jigosta kariti kelai pos utho ya kajing ong khasi ban bam sap ban lam ler bam kasmai ban bam sap bam ka bersih ban lam ler bam kasmai ban bam sahab bam ka bersih kaba sumsir khai bha ban lam ler kamat phismai lam ler katukan bam kala kumba on pastor mene katuka jing isbai kan dong kala pi ke jing kai jong kimre ki jong play ha bible ti kaniru kalong kum chu he ban lam ler bam kasmai ban bam sahab bam ka bersih kini ka kentin bersih te kamat beja ka kuat kamat beja ka sarang kamat beja ka jingjat kamat beja ka jing ngila man om bet ya ka jinglong ka ban yalam sa ka jingyam ti ban bam sapi ka bakut te apa ya jingyam but kibri yo bam sap kim chu long pri sa te bala om kumno ro naya Gadew ya kata Andrei kata kalong ka kajing sisya nanta webat unong tho usip charan roi uang kateng ka shot no kateng ka shot to kani ka daj ya kalong breo ni ka kentin daj ya kalong breo ka bas ngo pheng ada ngo tersiang ka daj ya kalong breo ki kasi ki juong ni nga kendang mau ki maba ki tu bela kam temen ki ba ngadang yu I ki khublei hasno ma jong nanta kim dan syo te habat dat ya kalong breu so sape ki dan ki long yeng ki ba long komta kateng ka syo no tengka syo to kadai ya kalong breu ti ka bam sapi kalong ka ba sirkai ado kata mentang iyo tang kendiat re hadien nang tu ka jingjat kalong ka ba sirkai ngan ber mau stang wei nong tho baru tahu re teman pesan doktor homuel lang do Nonglait uni baru ongkum ne kaspa tam kaspa ya khalai kaspa tu ombet ban pedrung hakaniam bat hakayeng la kalong hakayeng khon ne hayeng kur ombet ta ti
kalau ngapa syirkai nomor belai bahkan dia kapan bersih kamu kapan puut kapan jat kapan yap kapan jak burang kalau hiang ke bahasa sembarang kaspa tu kaspa bangsa kan jat kan pra dia kini kita ki jingkai jong kasih dia habakum ta ladang idang la ban bat ikini jingkai ladang kini ki jingkai kidang rum mundan pi banot ban bangsa le bam tengka mentab de kaba sungut hamula ba susun ap ye jang rejang dan te ki be kren pa ba ngi i kini ki singi ong ba haba ai te simbe te katung kayu katung kayu katakan pembersih katakan daj kata ikan penpuat ti kibakum kini ngimde ban pichlor dan kirang ba aru kibay ong lani na kawai kapati ang ki ai kitu pishim bed kibakum kini kide ki jingi kai kiba isun ai ka jing pomdan kabor smutro kabor sempang ya kan nongren jinglang ji im ka ba haba mangi ngi de judgment reut blai beleng lichim ai kata ka bisa ji ngori wat ka balap belenti lu ka sim jisem menurut aman Syiem dan menurut penhap ya kanu kamar ka baremdar ro Syiem ukhat ikrang ba itu ibalap abayat lenti kentai kena temen kisan barokah ki khat ikrang ba pet ke dan kata ti kitu besim kisah to kisah bisar kisah wat kadai ke jomno hakata karkam timenta lada klam mud ban thap yu taru ana Syiem pet kini ki ai ke ji herdor kajing sak khna kajing long bahai kajing meriam to habai dai bat kajing kata kata bi kini ka development kam dan syo last new gisro ki hospital kim piang syo last new giskol la hier ka yo ka men shwa ka por shwa wan phareng hangni ki jeng meriam not East India ki banang ye kam khayi dai tang khase kata kada report jong ki officials jong ka British government ha to por mat katto kan ni kinaga hanrei phareng hoj ula khanglat no e khi ka pateng ha to por tikala du no kan ni ka sab jong khasi bat menta ba ngila yo la ya ka jing lai loin bat ngila sinsyar hi kum nero menta pat kawan sa kan ni ka pamsa la du la ka jing kta kolong ka bejur Andrei ngin pet syakawai kapan mde bas niu tang kisurok las niu menta ka way of life mde bas niu tang kilenti kisinkin handai las niu ka lenti jing im jongi ukasi menta katib ritib lai kamdan syo ni la bakla kani kade ke jing ta jong ka bamsam kabaw pajba bat kinong yalam ro kia dan keti nangta ndai bas niu tang kiskol sniu kilong ying lo ndai ba fail ta ki khna skol fail ki khon hai yen la fail lot mata la khlam lot kalong priman pri kam long syo tikani kalong ka jing ta jaga bamsam nangta ka jing jot ndai ta munong tu kabas musi kalong ukhon jong nong tu ru jot lang ki persajong unong tu ru jot lang lada ukni utu ki persajong kin bersih kin jot lang kin tu lang lada ukpa lani ka kemi lani ummen ran pa utu ubam sab kajing jot kalong ni gitu ki badang chen dai banduro tika ni kan gade kata ka bersih tika dom kajing kata ka syirka ya do kata tia ba kala kata kumta meneng ya keren ma ya keren baka jing ka politics kamut jaga imlang salang hagasnong lan ya kanong pa kamut ya gari lada kamdan ju ka jing pa nadu kilong yen kisnong ka imlang ka salang ka politics kamlar banong ka ba te ka jing kata kalong basir kai ka ba mat baka judgment review kan jot da ka yasni te hadu menta ni ikumba
ngidang sya sensyar ngidang long ka jet meri ba akrang si 4% ka sarkar mekalia iki ba bon ki scheme kamla bang sinyang ya ka ba khandai 4% la ai da ka sarkar kami ti nimla banya ki jan la jam namar balai ba ka jur ka bangsa baroh ka bangidai ban ai so kaisar la bang da ka only pastor mene baroh kaspa ka bangyo no do yong na motion na Gadew na Syiem baroh ka bangidai ban ai kum ka khajala la bang non baroh ka bangidai ban ya ket kum ka lenti begitu ka sarkar ka dai ban yo kinome lambro kiya dan bentalam ha ka ba kamai ya to business bian ti mentangi i ya jing ma ka bakra ka jing kata kalong besar kai hado kata ti kan mau ba ka bam sap hi kan nam lai na ka bersih ka bamat na ka jing purat na ka jing yang to khublei shibon teman san nam tal to jing bercai ke jong phi ke jing ekran ke long ko pasu tunat bat ke ba lesikan ai ke jing kyrkhu ye ki bobon ki bepej tin re ka por kan nom sha ye ngi bangin shibon ye ka por tinga shpa ban ai khaddu laga benta jong phi ni kong i pastor lesi stang ko ba shibnai ai nang ni ngi chayo ban jet ye ki nom mi khmat shaka dorbar thau an jong ke jala ke jong i ka ban salong ha ka at pin yau trik ke jong banai rumpang ha ka bai wei pi wei na ki nong song snong ha po jong ke jala ke jong i cha jet ki nong mi khmat kemot ki bala yo ban thebut in cha jet ki nong mi khmat ki jong i shaka dorbar thau an ke ai pastor ka message ke jong phi le ne ko khubor ke jong phi khamta me ki khun Khristan ki ba pet ye ke program namar ke ni ke jinga grand ka long bai alo ke Jingkitkhlieh jong i kum ki Khristan ha ke be dei bat ka Sain Hima Sima ke ek message ke jong phi ba pidon ban ai khamta me ha ka bangin chayo ban jet ki nong mi khmat so ka khobor ka bang adon ban persmelem sya ki paranong sang snom kalong bang ide ban ship khia ya ke ka ba ke chi business se ngi kala le namba kala perkhat khia ya ke ni ka kam ka bam sab ha ka por elections kala permi ik be ka paplet pagasinon kala pha si presbytery kala pha si ka district pakin posyo ki balang te ka jing tu junga kalong ya ki pastor ya ki T.Bn besan di court committee balang kelong kemi kelong kapa bakin isim khia ban pen point lem ya kani ka pamphlet about kren be tang na ka benta ka kam election be itu pakai ka bagi di bangle ha ka bade ban ka di ka election ka badon ka jogi pat ka bagadon ba ka ba ka appeal dari ka khubor gi kelong to ngit sedang nalade ban yo ya ka sensya ka khadar kababit kababiang kabahot baroh ar liang ki candidate ki depan action ni le habaki le ya kan ile kan election ke jing thmo joki kamde nama ka buram joki brio ki depan sngu tho ya ka kamram joki ka servanthood leadership joki kamde dak la job election ki long ki kan apdeng joki voters bagi ki voters habangi ai ka vote ka jongi ka bakordor wala ong bagi ki khna skor ka badong ka kerdan nanam thebut shu bangam yo kam shu kata ka de ka perkhat ka babakala na badai bagi garangi lo ya ka sarkar ka babek ka berhenti ka political system ka babek ka babiang ki de mangi ki balanang ka badong ki jingnam ka jista de mangi ban sain dot thmai yak balapon te ga kentui ki samla jongi kamta we call samra jaga balang ki khot jaga balang ba kho ino ya ka bakum kata ka ko perkhan baro ngeni yen ragwai si bol kalam ki dei ki badon ka bor ban pambha ya political system ka baba puut ka bapan bam tika ka babam ka bamsa mangangit lakum nukum do ba mangi kinong yalang ki khot jaga balang bagi nong song snong ki balang 90% ki jingdon jogi ki nong song snong ki dia bangi haga kti ke jongi ka song ka Jingkitkhlieh ban pembha ya ke ka bala sniu dengan kermen banga duan ba kane ka ji kren jogi ki bayo sniu ya ka bayo iya ka kalau ka Jingkitkhlieh jogi ba mbit horkit hordam ban DA ya ka hok ka Blei Un ai
Kalau ke Constitution dokter India kalapan kubor lagi. Bari ke bara syajit ke kubor di ki candidate ki badan program ke jogi. To Syiem la ke ne ke de ke jik ai ke jong boleh di pa pin long ki nongba klik nak benta ke sensya ke kadar ke Sain Hima Sima ke bohok ke ba shikantian kat kum ka urukam perkhat jongi ki khasi akan keri ke jogi. Khublei kyrkhu ya baroh ki bayo I ya ke de ke keren ke jogi ki play jumbe jogi kin yo ya ke jimbot ke bertamai. Lisibon pastor. Teman besar di Sweden ia isi kentir Argentina. Nagam taki. Kum ka jing pat kot mo ngila ya keren tu tendrai shudon kam hi ban bo ki kentien makado hakene ka ji keren. Kaban kom ki nong thebot. Badalele ngakantu ya uwei pakawai ki nong thebot hakene ka kenti jinga genomic manta bakim dai ban simpisa. Ngalaju ya kendo ikibru kiba apisa aku porte bor rementa nga kentu gitu ki bala jumlien ro banum simpisa syo yo ka bersih kawana ka renyang ka jongki aga long breu lan ya ka long yeng ka jongki tika bha bagi nong thebot I wei pi wei ki dei ban ya shimbynta haga jingjin nong mikmat klemda community nagi kerdon naga benta ka tu ka jing li thebot ka jongki ka ba ari ki kertong khamtam ki ba smooth ho ba ki dei na ka judgment reu ti breu ti blai judgment reu kasi kumjuro ki barong ki Khristan baroh ari barong Khristan la ne khasi tan rai ro mundai ban shuthiet ya ka bot Hanrei pila bantiet da kejing age. Yekin ongkersan. Pithiet da kaman sim syakri. Katakan long kajing mut basisa. Jong kajing ale ya kam. Nomik marlale ban job hagane ke election. Bat kajing syakri kadai ban long na kam tagatam baroh sansnan. Lada yikipai ba menta issue adin collection pinnam lach satya nakatu ka baki khasi kisneng ka bible ro kasneng kandung kura kandag nangta ka bersih kanlong yagal long yem long sem ti kalong ka ba sirkai ban job ban club no ya ka jing sakri ya kamram ka ba de ban nepok tinga kentu yiki kertong yel election menta bakin dan ni kata kecingman. Kum u parano sarai baret na kenturu iki parano sarai. Ho cikirut khat jong kapalang. Bat yu pai ba no sesna mapo kajala. Ba ngimdei bene simenta hakutu kumba bon ki baju long kinong ra pisa kinong kit pisa. Ketuga kam sange no menta. Kata kalong kajing kentu jonga iki para no sarai kum no sarai baret ya kentu ba yegi tu ki kam baroh khoi ngene ban sange na mata khanang bakan dan ke jingkala ti khadu katwa inga ai ka kibok kirweng yekini ki kertong ki bele bat kita ki bo ublei u iman niki bakin jab namari ki nok sansar ro dei ublei ba bo pu iki ba ailat iki ti kinla ban poisi kathong bat kin ai ke jing sakri ka ba bhatam ane kermen ba ke sarkar ke banwan sansnem ngin yo isi ka sarkar ka ba khoi ka politics ka ba khoi ka sansar ba ka ba khoi ka banwan ra ya ka roi ka par bat ke jing sob ha ke imlang ka salang Lisibon ngi ai khublei yo pi baroh ki ba pet ye ke program ke jongi bat kejeng kentur nakaliang kejongi kumbang ilapan kan mau stang kuma shibanai ingin sayo ban ya shimbynta ke election kabangin jit ikinong mikmat chagador martawan kum ki khun jong kabalang khamtame ki khun jong kabalang apo jong G.P.L sinat sep ngi kejongi ngimni ban kelet ban bu ya gani hau blei ya kejing duai bu Blei Un ai ngi kejing shai un ai ngi kejing start un ai ngi kejing shampang kumbang ile kren ngaduk mene bangin yo kejing start khamtame ka bidei bagani kejing jit ikinong mikmat
hakin ke election ke wan Blei Un kyrkhu pi sa Syiem khublei shibun pastor teman san ni ke por ke jong pi Blei Un kyrkhu pi na ke bentang ni ke por ke kodor ke jong pi ke wa pi la pelat bat pi la ya no senyang lam ni bagi jing agi jing mut jong pi bat ngai kalong ke jing kyrkhu na ke bentang ju kitu baroh ki pepet ya ke ni ke program ke jongi sa Syiem na ke liang jongi ke good news tv ni ai khublei pi baroh ki pepet ya ke ni ke program ke jongi bat jongin kan mau Blei ke jing twai kerpang na ke bentang ke ni ke election ke ban sawan ke ban sengin sayo ban jet ki nong mikmat hakin ke arpinyo turik ke jong banai rumpang jong ke ni ke snem ban penkut ya ke ni ke program ngan subha ban kerpat i pastor jongi di Reverend G.P.L Gadew in subhaban bu Khristan yang jingdwai kerpang nak bentar ke ni ke jingnya grand ke bagi ni grand ke ni ke por bat kerp kunjuru nam ke ni ke election ke bagi ngin sayo ban shimbynta kum kinong song shnong apok ke jela ke jongi bat in sepelat ru dak ke jing kyrkhu bedwai bedwai ku kpa jongi ubah beneng long ke bukho ke keteng ke jong be Marwan ke hima ke jombe ha pedeng jongi ha ka ka kalepan ka bangila yo ya ka ni kalat ko trai ban ya phnleu jingbot ya ka we ka banta ka bayde pa ka Sain Hima Sima ka sain porthei ha ka ne ka ri ka jongi ba kerpang ha ka ne ka chilla ka jongi bat kerpang e ko trai ra ka banta ki khon jong ka balang ka jombe ha ka ne ka ri ka baye ka jongi ya ngo ye me ko trai ye don hang ni nang kardo bakini ki men ki para hagani ka janbet ko try pan yo e ka por ka bakum ka ni pan ya slok ya ka subject bagi bayo snow ka bayo I ya kar ko try kan long ka Jingkitkhlieh ki bakirapan sngutho ya ka kamram ka jongki kum kinong song snong bagila ko ta ban pendep hok kila ka jong ka kamram ka jongki da ka baki ki let haka pun yo tri ku brai ubaar jo ka snem arjar pulai ke Breu ke Bidon ke Jingkitkhlieh ha ke polling station kin thep ya ka bor ke bakodor ke joki da ke baplet jimbot ke ke bakide ban le ke snotho ko try ha ka sensar pai ba ke don kam ya ke jingbon Breu ke jingbon jong ki Breu ke bala jet joki bakilong kinong sensar mela ahingi ha ke ri ke jongi ko try ya kata ka system ke balong ba ke majority ke bayo ka parti ka bayo ya ka majority jongki MLA kin thau ya kata ka sarkar ka balong ro ka banta ka sancha ka kadar na ka banta ka challa ka jongi engage kem ko try ba ka jes lok ka jongi ka lok ka bakodor bayo sngo ya ka bagi pendon kam ko try la ka jong ka jus sngo tho ka jongi ka bamela penkentang ya ka na ka banta ka buram ka jong be ko try ya rap ya ki pastor ya ki teman besan ya ki de khot jong ka balang ka jong me ka badon ka dikri ka jongi bagi nong song shnong hi baroh ko trai bagi pendon kam hok ya ka T.Bn ya ka T.Bn ka jongki bagi la ko trai ban ai ka da ka syukri joki shisen ha ka san snem tolong ka kodor ko trai ka jingkot jengmut jongki bagi la ban pe da politik parti baroh ko trai ka wei hadin jo ka wei ki de ban tip ka ka nong riem bagi yen ke ka kom tre kam joki bagi kam ke ba kumno ki ai yengi ya ka jing syukri ke babhatam ka banam don ke jingla siliang ko trai na de ke jai ka jai benriu la de na ba ki niam ki dustur ke jongi ka nam long ka da ko trai ka penpai penpra ya ka de ka jai benriu ka ba tip ye me ba melong nong thang pa nong pelong nong bo nong thang ya ki Breu ki ba mela thau ki mela ai ki ka istiar ko trai bakin ai ka jingkhen ha ka we ka kam ka bakile kam tam ha ka budget je kinong yalam ka ko trai ngi bang la kom ka jai Breu ka ba mela ai kerpang ngi ya ka ta ka kerdan ka ba ka perthei kala ban yu I la dang ila hap no na ka ni ka te Breu ka te Blei bar ka ba ka mai da ka hok ka shikentien ka jai Breu jongi kala du no ya ka jilong kerpang ka jongka ko trai baka dam tip shu ya ka kor ka jai ya ka yin ka sem ya ka tip akor ka tip boram kide baroh ko trai long ka ba sep la da ka tip Breu ka tip Blei ka jongi kam don shu baka bersih ko ta la sensar ka jigim jigi simen hoi ro ya ka yin ka sem ka jongi ya ka sinong ka thau bare ka ri baroh ko wei baka long ka ba snusi ko trai la da mele I no ya ka jai Breu ka jongi
ngin super ka ni ka perthei ka bom don shu ka jinglong ka ba kertang ka jo ka ban pen isi ka perthei try mela ai ya ka jai beri jogi mela ai sa ka wei pa ka jing sengup tho jogi rang penjana ya ka jing sengup tho jogi kasi ba ka long ka buram je be ko try ba ka perthei ka badam sa dong jogi ba ka jai beri ka badam sa dong jogi kla ban ong ngiru ngin long lem ha ka ba jit je kinong mi khapat kumbalang lem ki kasi kani ka election ka ba artful ha ka dusne ba arjar pulai ka long ka mauja ban kong manglaban ia ka jimpen ke la thamai ya ka sistem ka bangidon ka bala put ka ba bamsa kan kalalong ka ba thamai ko try o sembai babha pan bed dakinong song snong baroh ha ka ni connection ha ka ni snap ajar pulai kan ko try ru ya ka balang ka jong me ka ba mela penlong ya ka wet ki atia ya ka ban sain do thamai ya ka ni ka jai beri jung ka ba kalong mata kali rengkat kedan ko try ka perkhat ka perdan ka jong ka ha ka jempule putih ke jongka rengkat ba ke ki parabrio ke badan hasau dong jogi kan ko try ke besa jong ke sengi kan ko try ya kan ke slem ke ba ka sinat ke lebo lang ba ka jing sing samla jogi kan long ka tiar ko try ke ban priang ya ka khobor babha na ka banta ka jing bha jong ka long brio ke ban brio ka sansar ka khadar ha de ka ri ke jongi ba klet ke kang ki palat ke jongi ko try aga kateng ke jong no prim sing Jesus Christ ngi do wai ngi kerpar ke de baroh ba ka ba wai no ta da ai ba ka jing ai e ke jong Jesus Christ bo try ke jing ba ke jong blei bok pa ke jing slok ke jong blei un sim ko ke de lai ke jing kyrkhu ke jong blei jong ik palong lai hawe ke yai song sa rengkat bat gi bagi khon ke jong blei ke ri ke jong i da do mun ta chi ki bom chu ko ro amen